Mano uta u rangïalehkai uba dang ïalehkai mynta uba ïoh khur bun tam ki hat-trick? Nga pdiang sngewbha ïa phi paralok sa shisien pat ha kane kawei pat ka video. U Sergio Aguero u la ïoh khur haduh 18 tylli ki hat-trick. U Kylian Mbappe u rangïalehkai jong ka Real Madrid bad ka France u la ïoh ban khur haduh 19 tylli ki hat-trick. U Zlatan Ibrahimovic u rangïalehkai uba la shong thait jong ka ri Sweden u la ïoh khur haduh 20 tylli ki hat-trick. U Neymar Jr u rangïalehkai jong ka klub Santos FC bad ka ri Brazil u la ïoh ban khur haduh 21 tylli ki hat-trick. U Erling Haaland u rangïalehkai jong ka klub Manchester City bad ka ri Norway, u Erling Haaland u la ïoh ban khur haduh 24 tylli ki hat-trick. U Harry Kane u rangïalehkai jong ka klub Bayern Munich bad ka ri England u la ïoh ban khur haduh 24 tylli ki hat-trick. U Luis Suarez u rangïalehkai jong ka klub Inter Miami bad ka ri Uruguay u la ïoh ban khur haduh 30 tylli ki hat-trick. U Robert Lewandowski u rangïalehkai jong ka klub Barcelona bad ka ri Poland u la ïoh ban khur haduh 33 tylli ki hat-trick. U Lionel Messi u rangïalehkai jong ka klub Inter Miami bad ka ri Argentina uba dei ruh u rangïalehkai uba ïoh bat ïa ka record kum uba bun assist tam ha ka history jong ka football. U Lionel Messi u la ïoh ban khur haduh 61 tylli ki hat-trick, lai tylli na ka klub Inter Miami, 48 tylli na ka klub Barcelona bad 10 tylli ki hat-trick na ka ri Argentina. Ka hat-trick kaba nyngkong eh jong u Lionel Messi ka dei ha ka jingïalehkai pyrshah ïa ka Real Madrid ha ka por ba u dang don tang 19 snem. U Cristiano Ronaldo u rangïalehkai jong ka klub Al Nassr bad ka ri Portugal, u Cristiano Ronaldo u la ïoh ban khur haduh 66 tylli ki hat-trick. U Ronaldo u la ïoh ban khur 44 tylli ki hat-trick na ka klub Real Madrid, 10 tylli na ka ri Portugal, hynriew tylli na ka klub Al Nassr, lai tylli na ka Manchester United bad lai tylli na ka klub Juventus. U Cristiano Ronaldo u dang bat mynta ïa ka record kum uba ïoh khur bun tam ki hat-trick. U dei ruh u rangïalehkai uba dang bat ïa ka record kum uba ïoh thep bun gol tam ha ka football. Paralok, phi dang kham lah ïa u Ronaldo ne ïa u Lionel Messi? Sngewbha comment hapoh comment section. Paralok, tang katne ka video ka la kut. Sngewbha wat klet ban like bad share bad sa subscribe lada phi dang peit nyngkong ïa kane ka channel. Khublei shibun.